ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia, ka Shong ha ka Jinglong scam, bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Lintia jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khanda hinyo lai. Kenriam upnar, ubhoi uwar, bat ulengam, udai upai kasi bayar. Kini gidai gi pawar men barim jong ki jaj benriu ka bri uhinyo trep. Ki badon laki khana, hala ki jinglong tenrai jong ki. Shitali kum tau kasi, ubar riu sparu ha ka jinglong tenrai. Balam khmat dau long shua uman shua, nado hendai kulong kuma. Ukasi udai ubar rius pa haga deiti tenrai. Lagalong haga liang gikam gijam. Karyam gabek. Haga bam gadi. Katem kaput. Karwai kasiaw. Bat kumta terter. Habaya keren kerpang thik tang yaga bam tenrai ukasi. Nalor ki jingbam ki baya tipat ba hakani ka khubor nginya phai sha weipat uja jingbam tenrai ubale se om ha barok ka wei ka rilom khasi jaintia ki bam ya u nrei tang ha ki katto ka ni ki dong ki thai Maria sedang ka ayom senrai habalami usok plang kadeiru ka ayom kaba unyang plang ru ulami ha kabala ban sakhi ha gi katto kani gi shnong ya ka jingmi gi nong shong shnong nalagi yeng ban lekar ya kini gi khnyang gi bajumi ha gi jaka balong lom bat babon uplang kathan kaba uniu khnyang umi bha ha kani gi district rilom khasi mingi kadei ha kathan maukan ro kom ha ka shnong rapleng jongsha jenta bat ki weide gi shnong Hagani ka snem, ka kanhun jong ka Batesi TV kala lech sakhi haki artali kishnong jong gani ka thain. Kat ba ki nong shong shnong habalait por na ki kamrep, ki lech penlut por, shipor, ban lech khar ya kini ki nyang plang, bat haga banengkong, ngila lech shwa haka shnong jongsha. Kini kecing lum, ya kini kenyang pelang, bagi kecing bam yang pelang. Kemudian isu kepadang suci arang kat kini kisnam. Kini kalau ada since time immemorial, ngila menong keba nadu ki puar menhendai, nadu ki mei pae ki merat parat cungi kila penon kami kini. Berkene kehiar patang hadu kini kisngi. Ha keba hadu kini kisngi ru kibru kidang sungutenat ya unu yang pelang ban bam. But kaba kham kerpang kelong bau nu yang pelang ru ude utau cai kenyang bemi bro sisnam nu yang pelang umi kumto nadu benai Oktober ong nak mars mi benai Oktober hadu kumto sipau khat wei tarik jong benai November tahdi nang ta ula late nak sathleu namar bu hab ban re no namar kelawan sakapor telang bat nadien nang tu kinsa mi yang pat house nam banwan kumni ki nong shong shnong kumba arne laisien haga shitayo Ki penlut por kumba shikenta AA haga por men step lani janmiet ondala khamno ga sngi
bat hadin balalang kumba sikilo lani arkilo ki pun khoj padia utreng da ka kenro haga kriya rengkat bat usiap kajing pun khoj ka simpor kumba sigenta ai bat kadai ka bam sibun bat dai nagani bagi jupun khoj hajan ka wa bapahu Hagan ka than chungi snong bakami phau no yang plang kolong bai nadu kanega area lom hingila manong habangi ong ke area lom kumut ngi khai nadu kanega ka than jata borok ko we ka than jata borok ko we nang ta berkini ki area chungi ki basalum kumsya jongsya kumsya than rapleng kumsya ni than mau belang kumut kumsya than roi umi bha tang ba ki ba kham panon kam ba kham bam ngi i ba ki than jata than jongsya Kibru ki kamnya bam ha berkam tip teh kam tip ha ya ka cingkordor cuni kunyang namaru ni kunyang ngila banong long rukum kun candawai nang kam ta kibru Hadien balada pun khoj bat pentikna ba utreng jong kini gi khnyang gila khoj lut baro bat ulalong ubasngain ban bam kira pat shalayeng ban shet da ka ba penun kam gi jingsyo tang upiat lani ujelang usok menken ujayur bat ka phnyang bam ba kene kadai kacing bam ke batan rai namar ha kepor ki ba mensua haduk mentaru ki bru hakum kene kepor ki ong ladayo yang plang mendon kam dok kha mendon kam kutung mendon kam dok siar ki ong kam bang kam bas yang plang bani kedok khai kedok siar ro bat ba kam bas su mo ki ong ba kam tam dalayo ha kum nu panai bala cankut nu panai Oktober ki ong ba ula sngai la khleng bha ki ong ba Doi bebas tam dok kata ki ong ba ndon kowe berkecai dok ke ba kham bang na ke ba kham biang palat ban yau nyang plang ha ke bedai bekene hon kadon kecing hikai peteng la peteng dei na kata kedau haduk menta mene wat kini ki badang khe badang san ila banong wat kini ki pateng ki cungi ki bamentaro kitip kumno ban khar yau borit kim cu sim kisim tang tu bala ibiang bala imet dok bala isngai kisim kibu ha kriya dan hakasyang nanti nang ta barok sisngi kita baru kabakam pala kalong bau nu kunyang ukami tang hakapor men step lane hakapor badum sngi lada slap bar hakapor ba de don sngi dami namar ba uni de kunyang beteng ye kasngi beteng ye slap ukami ba hakapor ke badum te ngila abanong ba hakabede bat ka kanehi ba uni cai kunyang hakani ke caka cungi wat ki klung kena ru komod namar kaladai ka tradition ngila abnong kacing her peteng wat ki badang rit ki badang kena ru kitip kuno ban penkhoi kumno ban lum bat kumno ban kenro yu kinset bat haduk ban dalong bam am sen stayo sen artayo kat pasu lek par njak barer lek kilo tiang marwai kan dak khamya buan ada tiap har tak to kan lawan ya sai sa bat ip dak ka alendung la ya sai la ya nger bah la ya tempat kan ikut tungkut telah berat pasi yang ipenle iset hara itu pandal ngat ko la khat nang to pat sasde bam cha bam kai ru he khendiat bam kai buan to bam cha hi
Hababam ya uniu jajing bam. Don ki babam tang uknyang sudah. Don pat ki babam bat kaja. Bat laong bau kam ya dei bha bat usok plang. Habai dei bat kene don ki babam kai. Don ki babam bat usok plang. Usok plang bat unyang plang. Lene usok plang bat meneyong bat unyang plang. Bang bha. Ki ong kham tam usok plang bat unyang plang. Dei bai dei bha bat bai sok bha ban bam. Babas ma gen ban bam. Sakaway ka shnong ka bangila lay ringdur yagani ka jinglay kar nyang plang ginong syong shnong. Kaday saha ka shnong rapleng. Kabadon ya ki lom ki ba itanat, bat ki wa ki ba khoy. Bat ha gini ki jaka lom jong kani ka shnong. Om tang ki try shnong ka shnong rapleng ki ba lay kar yo nyang plang. Hanray ki wan na kaleng ki shnong jong ka thain Maukan Row constituency. Ba hai kini ki rata ki jongi menta em adu bangi dang kena ngi iba bot ki ba ye pendon kam ban ba mi ni yang plang te kat banang mi ki Singapore ngi iba kumta ki ba bam ki ba pendon kam ban ba mi ni yang plang ki nang buon pe chat lagi di ki ki ba benta ni te ha bagi pe ki ki than ki jongi se ki ka Kini kita bahas apa je kena kesnong ke jadi, dia ki wat kiwe kiba nak kiwe kesnong, nak bar kesnong ki apa ilut segini ki, hak kini ketanya ke jadi, ya kaban wan tam ni kini kenyang plang, bikin yo ya kaban pendon kam hak kaban bam kan, kaya belum ban ya keterai pat kaban beniswa, lalu kipot kaban beniswa pat hak kado ke rukom, bagi tip ban bam te mendala ban betah itu kata-kata. Kumba ngi yakren tak tahu ni yang plang lo kidon ki bam don ki bom ya bam ala ka chong ka jing tambah lagi ko ma po chong ka de kesno ka jing te bon ki ba ya bam Hadien bala sakhi ya ka jing ya be ki brio ban lai khar yo nyang plang hagini ki artali ki snong menta ka don ru ka jing tmu jong ki katto ka ni ki snong jong ka ni ka thain ban pen kelaru ya ka ni ka rukom tan rai ukhasi Syaga kam jengok kai perthei. Ban kering yaki nong sangkai suari. Bakin wan syagini kisnong. Dagaba pelong yaki lempung de bat pen inam. Yau ni ujat jingbam. Dagaba bu lang ru yaki wei de ki jingbam tenrai ukasi. Kenang baka perthei kan tip syapang ki jingbam kasi. Kermen baka ni ka wei na ki rukom bam jingbam tenrai ukasi. Kan yaine bat her hagi pateng lapateng ki bandang wan. Kenang ban penne ya kata ka jing rius pa ukasi hala ka jong ka deiti tenrai. Lang ba kene ka ai ka bangi i kham tam mata bala yo bun pai la ba kene ka jing i ba bun ki breu ki lei lum yu khnyang bat bun ki bang bha ban bam tinggal adon kene ka jing perkhan ba le se ha kene ki snam ban wan le se ka la ban long la cham snam na ki snam ban wan ngidon kata cing perkat ban penlong no ya ka tamasa ban sisen cisnam ba ngin lum yu khnyang ngin penlong kecing ye shet ngin penlong kecing ye bam ban ngin penlong kecing ye lek kmen lek ngop ha namar unu khnyang nom yo barok cisnam rengi yo tang hakum kene ka ayam kum balong mene nadu first week Oktober hadu first week jong u November.
hagi jiglong cu ni yang plang te u kami bah ko ben step long segi benta ba kam si jrong te u mi kam ben step dah ka por mesti bat kemde na bala shot no ka de si kala long kluj te u la ya le ban ngam no kam sepo segi jaka ba kam bong senyum plang dong ban kam long pengat te na bar kata ki diki bala ya tip rukom bah ban wan tam ya gede yang plang ki ya be mesti ban wan tam ya gede yang plang itu ki bala smart bah ban tam bah ki bala kam yo bon tu ke habaki la yo kambun ki la pen khuj kan rot tu kumbangi la ki ba ki kan rot dan dak ki la khuj na pai yeng ki penli dak ki penli ki bu ki tu ki kenca pra ki kenca pedung tu am te la se ki la pat ban kelam yang ban sedik ban tu pat dan ki bah ki la ban le atar ko ki la penli tu la penli tu ki Sena bat ki cingber cing syok tu ki sermit ki melu ki jayor te bat kum nyang he tak tah yem da don than le ki cingber ki ba pher nak ba ban penbang ni kan